ru ai khablei sngi buram basuk ye phi paro kaparis nongdong ki ba kamtam ya kan diga sinong ke balabu ya kanam ka buram jo kan diga ying kentang ka ying sa ki sunon ban ai ka teng jong tres im ngakan men ba amnei tang ya kan diga sinong baru nak benda jongi ka parisi barong kawai bat yang ni baro ki balo khot balana miladi bangilong kristan ngangai skan ba kumba ni rakhe buram ya kan diga sni ukresus usim jongi sim utrai jongi try bangi kan mau amdei tang menta ga sni hanrai ba mujisu long sim jong ga jing em jongi usim jong ga hinga sam ga jongi usim jong ga sinong ga thaw ga jongi usim jong ga balang jongi usim jong ga ri jongi bro koi kemungam ni haus nam ar kuar ngajian hangni akan dikaju ga jaka yang dalam kum ka term MDC ka term MDC kan nasnam sansnam MLA MDC lasnam ngar hadin lasnam ngon biang ni akan dikaju ga jaka pan pen mau pan pen thmai ya ka bang la kran men hagado menem step pios no ke jing kran ke jing pusan nai hadarong ba kiba ai ni kiba ladang pusan ladang berkhat ya ka ba la kran menem step atharai ngam don kam shi ban yang ni normal ki jing sneng ke jing rau kumuk pa ba ye ba thon ni ba long pek nong smar ya ni ki khun jong ki ba play la pen chat ai ban pe kon smar ya ni ti ka no philong ki ba don bok ha ka pares nam dong ban yo kum ki ki pam sim ki ba bodin ki ba sneng ki ba krau ki ba pani ba ka daw ye phi na ka ta ka jing ha jing phi ka daw ha ba phi snow ye jing gran jong ki pam sim sha skor bu ha ka jing ki jing khat amne sho snow na ka we ka skor ka ya na ka we pa ka skor hanrai bu ye ka ya ki jing sneng ki jing krau ki ba phi la yo ha po ka danu ka min sim ki jing phi pat practice ya ka ka ba phi la snow ti nanam kren shi ya ka phang ka ba dei ka sim burom jong kris ye man ta ka sim ndai ngan pa sha khindiat ka phang jong ka jingai bun sin ya snow she phang ka ne ka jingai la si phla thai la si phla tip phla ngai tip ka jingai jong phi ka long kum du ngam pa yo la ban lek shaman la bisnong haman la ki jaka ban pe ban ya tre lang sini ndai katum ka jingo I haying la hasam la jong hasnong hathaw la jong bang ron kam hi ya ka jing pen mau ka ne ka jingai ka bang la ngai na du bangi la khai ni la se don ka to ka ni ki barang sitiang ya press kumusim kumukunran kumplay jong ki ha ka jing ni ndai majority na ni la diang ni na du po juga kini kicumi, ti, kacingnya kicumi kini berlong kumdu, song langai labian jawab baptisma labian, ha, labian kecing long Kristen temu jawab baptisma, labian ni empat biang, hangrai kacingnya kicumi kini berlong kum kacingnya jung Abraham, dan langut kibriu kibangide ban buhur, beningkong kacingnya jung Abraham. Nimpan por ban ya tai ni ban phliu jimur kham jiliu syapang ka jong Abraham ngakharai ni long Kristen le sno bunsin syapang ni Abraham ka jinget ki jini ban na khot lu pa jong jinget but briu bar bang ye kren syapang ka jinget Moses mitet kuno Moses long ble la ji kerpang yo Moses Jisu de Moses baplak im yani Moses baplak im ya Israel ya Jisu baplak im na bentani but beriu balai de Noah kini ki langut ki beriu ki
bangin ya pusan ba kundu ka jingit ke jongki kalong kapan ken mau yang hakawai kasni namar ngalek hapo nampo I father Paris Pris jingi ongi pi le tu khana si pangganong po bani tu khana si pangganong po ni hapan sami dhani ti kamde ka ba ha ba tan nam tai dai daw bang ni sami dhani hangrai si tu khindia ha po Paris nompo ni dan kemasan pusal tu di kisnong ti ngalong ka badan bak hadu kata ki bahalor ki akan hamti ngai ka kam ban lek ban jingo laman lagi kisnong kalau ke badan bak ban ya kendu ya ki pa ki jom play ban hikai ban yarak ya ki tin kawai kaba pensyok mesin nga hagawai kasni nyale jingo yin lang bat I father Salvus Kapran iba de asisten Paris Juni nyaru hagawai ka yin kasam kata yin kasam kada ka yin kaba dan buram kaba tibru tiplay pa ka kini gikhun pa ka kini kidai ki ba ki doctor office ki khun kidai ki doctor kidai ki ba trace kam bat ki ba tray ki kam office nei amde ya kata ka jing ngaku apa ni chung ni amde ya kata ka jing long ke jengki ke jing nang ke start ke jengki nei ka wei ka ba kuak ban ya chu ye pi ya ka jing ne jengki ha ka ni ke yin habang la syongkai ya kran labun ki bang ya kran sepang ki sam sepang ki kam ki jam ki jengki handang la da ban ya kran la da disya ngenta swa bangin lai uduk pa bru bakrau khot la ki jengki khun ole min ya duai kawai kalong bau pa udem khosiu dan truk hanta wan satakni sedikun baro ki doktor ki rukrau sudah baro sikini sikpa sikun ki adam khosiu kiong ba kajing nan kajing start kajing kajing dan kajing am kajing kam noi ai hak madu play nim long ai hanta swaba Lendo ubru jo ublay wala jer ke pang jo ublay unduwan at benda jeni mindan khosip shul paro kani gakta na misin kejunga ba ram berkhat ba ki bru ki ba dan ki ba em ki ba ruspa ki ba biang ka jinan ka jistra isiyan rai kani kadi jing kasem ka ba pun mau lenga ya ka jinye ki jinki dena benda jengi ki kimi pa ha banyo ya kapus pion midan kam ban kre anusnan misen to yo kren pa ya midan seminar kindiat bari angala kren sepang jingki sepang gani pa sepang ki kimi pa kaba ha ka si baptisma ni ki kimi pa ira ela jengki khun bande baptisma te namtip sini cepat Paris jungi kat nosni kini pun kira na benda baptisma na benda jungi syat nompo di ar benda las lembala te banyo eka pos pion kan nosngan ni hapan kre pun kira lagi malumala kerasnan hungrai ban pinkre na benda kisah kermen ki bapiar ngamtip kan nosni ni pelat boy ban pinkre ngamtip pada ramba kan nosni ki pinkre baptisma sini cita yo sotena kabas nosni ni hanongpo arunta laslam pelat man lagata yo penengkong jumbulan ni don ka jingai baptisma hapo parish hakato kasni long lupa sister kano penta pin
pengkre ini tingteng wong lada timban pon kabahan nai wan pengkre ladi nomor hadu kata kajing nyokor kajungi ya kisah kremen balai baga jinglong Kristen kajungi kasenjon balai kajing ngejungi kasenjon nomor ba nim sotu ya kajing koridor jong kisah kremen menem step haka mas baku haka jinpur haka gospel julukas kabang yasno ba kumno ujisu usya kipen usya bentiu usya kerenben usya sempat meni kayu haris kabang yo pediang nakan de kaduan kedepat kadai kamet pat kasnam jeng jisu uneu ju jisu balasya kipen balasya sempat kadai kado jeng bam nem step kanongot na prenjungi ki ba la penkre ya ladi na kabenta ban pediang yo jisu ha kadonut kamsi kejeni abang berkat puson ya kejeng ya linti jong jisu na lim platos ha du kalbari ka ei kabajia ha kejeng kejeng kamas bakoi kadai kejeng ya linti jong jisu na lim platos hadu dong kalbari halinti ka ei kabajia jisu yo i kejeng sempat ha kabang ipet ya kadur ha bang ipet sya ki YouTube ya ki film The Passion of Christ kejeng sya stem bat kejeng ya jisu tip tak no ka kta yang ni kan ni ka mas ko khoi kam dei ka ei ko pa jong blai hanrei ka yu khares ba khoi ha ka to kejeng ya lenti jong jisu ha kejeng sya sempat perkhat nei te ki ding ki ba kejeng sya sempat ism ding ibaret isya ibaret hanrei kan mau ha ka to kejeng sempat jisu la te ta ki prek lumbung to nang ta ha ba syo ayu jisu ki to ki prek ki ba ki te lang ha ki to ki kendri ki ngam ha ka met jong jisu la rangi pa ha ka to ka film ki sya stom jong jisu ha ba ki sempat jisu ka met jong jisu ka lang ha ki to ki sya ha ki to ki syabuk ba jelas sempat jisu apa ngipa ya to film hang to dan armut ki long kmi ki kentai Maria Magdalena aga bau jisu labe nyo ki digsuat pat ka kami jung ba haba ka bau jisu dang ya nanti ka jing play jong ka snam ka jing ha ka to kam ka do met jung ki to ki armut ki thai bi pai bhai ka to ki lum ni ki to ki dukhat met ki ba ha na ka met jung jisu kato kene kamet kaba kito kelong kito ki armut kamaria madena pat ka kami jung kamaria kila lum kade kato ka yukhares kaba mi bam kenau pokmi goppa ka kami ka pun khun khandai benai ka pdiang kami nian khandai benai itoi khun badan po ka po jung ka impdiang kami nian khandai posnam kakami kababam raja khandai benai itoi khun ibaga pun insabam raja khandai posnam ukpau badigya itoi khun insadikya namar balai kato kade kasnam kaba pelong ye doi bru tiunda habangi simmenta hakamas ko fui bangi ne simmenta ya ka jing im jong jisu bang ka jing ie ke jong jisu na ka benta jini odo simbat to bang kandi ka long ka met jonga ka to ka minyan ka yu kharis ko ko ka dei ka jing ba mun sim ki jongi jisu lap sa yangi ka nu ka to thong ladang inam bam ja chismi kan nu mi kiyu
kanu itlot iswai chimadur ladang nim yo ban diam yo jisu ha ka jing em ka jini kumnu ka min sim jini ka long kiromta go pai play ye ya ka Eucharist diam yo jisu ha ka nu ka por bang yo la ni tet ni jingai nim yo ane simbanta man la ka sni ha ban diam yo jisu ha ka nu ka min sim jini hanrai ha bang yo e ka la wan syaki sakramen ka sakramen ci penyesuk penyajan yang baru belai penyajan yang baru belai ta habang ibrahim jisu wan long do islam ha ka jing em ka jing ha ka met ka pha ka jing hang tang yo jing krai jo ka mesi hang tang ni salia nei ka jing thai min sa thai la dang nim don yo belai so Lucifer unsawan ban syongkulai menta Lucifer uksuat ki wan kumbawan itu kising ban bamdo menta uksuat Lucifer ka target ka beningkong ka daya ki longying long sen ban penpat tempra ya ki longying ki long sen ki jeni kumta menni ha ka jing keren jeni father ila ong ka jing duai Kajin puli ya kaktiin ke jauh play. Min hakito di puar bam suang keren. Ngakan mau ngakeren. Baku nyu ide ban puli ya kaktiin jauh play. Mission hakita di pau kalau nong kapal nengkong kalau dekat kapal. Kumnu ide ban puli kaktiin play. Ban puli shy. Puli pai ba. Puli shy. Puli langi. Yakti jeng play nanta syashkor yakti play nanta kongu yakti jeng play pule lang yakti play kungai kasan syashkor yakti jeng play haman nakasnu play bakyo syashkor yakti jeng play kongu yakabau play keren hani kita ram ba namar balai ba ki bahaluar ki sneng ki krau ki kentu yangi pan pule ka tin ke jong play namar ba ni play ukuran hani lamba ka tin ke jong tarau haga chichi shi hebru kalau nong ka basau ka tikhat ka bakhat ar ka tin play ka long ka ba em ka tin play ka long ka ba don bor bat na punisrin ya ka wa lam Aryan serti. Kata kamot ba ka jemut jam kami ba ka ktin play kalong tung ka lam kalong namar ba unong keren bat kinong sna habang keren ye phi nengkong keren ya ladi tarau baro ar kibas ngap bat kiba keren ni yo ya ka jemut toy ja ka bersih habang ni puli habang ya pusanlang ya kaktin ke jauh play namar kan kaktin play kang ngam jeliu haki khlai sieng jungi kabishar ki jimur ki perkhat ki jungi ki jimut ki bari ki jungi kabishar natagadau lesi natagadau bangi jatu ban puli kaktin jauh play ladang puli kaktin play ni sesakta habau play lakta ni hapan kala tagadau ladang ikwa penlong kita ki Kristan kiba shisha pule imsni ya kaktin ke jauh play kaktin play kan satrekam habang pule ya ka ublay sakran yangi ublay unsa ya tu yangi kumno bangin le kikimi kikpa syuaban sedangnya lagi jong dikhun pai pule kaktin ublay unsa ong ya pi kini kentin ba pinkran dikhun jepi tada bon prang jengi kilong kimi kilong pa Yosno hamang ki jaga hapo kani kari kathan ke jungi babun ki kimi kipang ki ba ki khun ki ba mi na do asnam ke jingki kumno boi kran mi ki khun ki ki jungi ha ka haba phira baptisma lagi jungi khun phila kular ban pen he pen san ya laki jongi khun ki ki jepi phila kular ne am kimi pa kular ne pen he pen san ki khun ki jepi Pilakular, Ndai lale ni ya,
kata ka jingkeli ka punya ban geli ya ladi ngapa ngakni hakasni pengabat semai kun ngalakular pan penhe pensan ya lagi jam kun kiti jeni hato menta kumupa kami ngadon nem ka jin penlin ya ki jinduai haling masan mid matsep ka jinduai roseri lang haling masan don nem kum kata menta ka de kapor menta ka de kapor